Good News TV channel link ba ka jeseng samla ka KGP is not set ni ka pediang bat ka wes hau bhai phi baro ki ba pet bat ki ba ju e dan pet ya ka program ka jongi ka ba wan man ka step ka bangi khot one ban money ngadwai ba uble un kerkhu yang hilang baro ha bangi stang ni ka sni ba ha bangi puson ru kat tu kat ni ki ji sha na ka ktien ka jong uble na aingu yo uble namar ki jing kerkhu ki jong u ki long ki ba bha bat ngadwai ba unyalam yangi lengba kani kasni baro sisni badru hakajiya linti kabai dei bat kajing im kajongi kat bakasni kanang ya tungin sngap sipor bat bangin syong hakajeng rengkat kajong uble bat bangin sngap ayu ba uble udon naga benta kajing im kajonga ba kajong phi naga benta kani kasni hi baro sisni kajing bon kam jong katayo kiladang yat bat kilas dang ban jakno bat kadonu jongi kila ban shem ha kajing shong that ka ba ha ublei menta ka sngi kalong kajing penken mau ka ba itenat namar balei habangi yo ya kajing ja that ka ba ha ukris jesu ka bangi yo ya kajing ja that ka ba ha lor kajong ublei ujongi ngala ban ong ru ba kajing ja that kamdei kata ka ba ong kajing bamla henry kadei kata kajing pen thamai pelat por khandiat bat nga habangnya perkhat sipor yakani ka benta ka beri sephang ka jingbha ka jong uble mdei tangata ban pen thamai biang ru ya ka bor ka bahapo jongi rengkat ru ya ka jingmon je perkhat ki ba shai ki bangin yo I ayu uble ubu ban kren ha ka jing im ka jongi bat ru ban pen khre ikimin sim jongi na ka benta kani ka singi hi baro sisni bat ka banang sau ka barang wan Haman laka klip mat ka bajar-jar ka ba manga opi habangi syong hakajat keding phana ka jong utra Jesus Christ to ai ba ka jing sup ka jong ublei kan pen kemen ya ka men sim ka jongi hakani ka sngi ka benta ka banga kwa banya pusan lembat phi hakani ka step kalong ka banga shim na ka kitab jong Isaiah kalenong ka ba sau puar ka khot ka baning kong hadu ka ba khandai bat ngan puli tang itu I khot iba hendreu ki benta ki banak mat ka ba ong kumne manga utrai ngalak hot ya me haka hok bat ngan bat ya ka kti ka jong me bat ka phang ka bangala bu kalong ka jing shania ya ka jingalam ublei ka jing shania ya ka jingalam ka jong ublei habangi phai shakani ka benta habangi pusan ya kani ka benta layathu hangi ya ka jing kular ka jong ublei ka bo ula ai ha ushakri ubala mauhi ubajiet mdei tang kata uban syakri kum ka jutang ya ka long breu man breu ya ka imlang ka salang badru ban long ka telong jong ka jing shai syaki breu bat ka perthai hi baro ka we abanga kran chap hang ka perthai ngawan ra ikan ka phang ka long ba gidon ki jingkala ki bawan ha ka jing im ki jonga ba ka jong phi bat kini ki jingkala kila banwan ra ya ka jing bam tikna berengkat ru bat ki jing e ha ka jing ya lenti ka jongi ka bai dei bat kani ka sngi bangla ban ong ru kini ki jingkala mdei ki bon ra tang ki aka ki bamba ndrei ki wan ra ru ya kita ki benta ya ki lat ki lenti ki bat mai na ka benta ka jingsan ka jing rangba ka jongi ka bangin tip ya ublei badru rengkat ka jing pen kaladur ha ka jing im jongi hi haki por jong ka jing kala ngila ban shem ya ka jing pentengen bat ka jing sngo scam ha ka ba ngi sngo thu ba ublei uyalam ya kalentiyat ka jongi ublei ubeten ya kalentiyat ka jongi bat ublei ukirkhu ya kalentiyat ka jongi uthauru ya kilat kelenti what happening kijing e ke bangi ngeshem ha kijing e ke bangi yo I ke badan hakmat ke jongi ublei udon rengkat bat ni parlok ke e ke banga kwa ban ong kolong ba kat bangi nang rung nginang yat ya kani ke sngi ke ba thamai ngila ban shania ha ublei ba unya lambet ya kelenti yat ke jongi mdei tamu unya lam kelenti yat jongi henry ba unda pendep ru ya kita ke jing thumu ke badon hakmat jongi bat kita ke jing thumu ki bangingin pendep kalong naka benta ka burom ke jong uhi kumen chu ai nuksa khandia ngala ba ngabu ig ke benta ka bang ong kum kawa hari khlau ublei uyalam ya klentiat ke jongi uyalam yangi ya e ya kata ki e ke jing penjat hat bat ya ke jing penyat ha ke jing long ki bangingim tip kadi ka perthai ki kani ke jing kala kawan kadi ka perthai ka badap da ka jing kala barhabangi ya chaprang ngimtip ka e ka ba ap yangi
ban ngalaban ongru mahabang yo I yakini kalong kata ka benta ka balong wat ka penduk mensim ya ka jing im ka jongi ban kiarno ban ngiyat latno ban ngisngo bagi jingai na ublei Andre parlok ngaku apa kini wat la ka jing kala ha ka jing im jongi ngimla ban le bat kilong ki ba than hadu kata-kata kham tam lada kilong ki bala penbor yangi Hande kawai ka pasung tanat berkalong kani ngidon ka jingkular ba ublei udon rengkat ba ni haban la ka senjam ka jongi ublei upen kre ingi da ka bor bat ka jingstat ka pamanga of hingi don kam bayak banyak kendo ya kata ka lawe da ka jing shania teli ha ublei ubaim sachi si nga ban ong hakipor jong ka jingkala to ai bangin IT yala ka jing thmu ka jongi ya ki jing kwa ke jongi bat I kata ka jing ya linti ke jongi ha uble da ka ba wat ru ya ka mon bat ya ki jing penyat ki ba start ke jong u ka banginang yat ka banginang pedang ya kan ni ke jing sedang ya kan ni ke sngi ka ba thamai ngila banyat chakmat ha ka jinget da ka bangi tip ba uble ulong uparlok ubahajan jong ka jing im ke jonga ka jong phi mde da blong tong uparlok henre ru ulong unong tho jong ka jing im ka jongi Kani ka benta kata Isaiah sau fuar ka khot ka ban real ka khot yangi ban yat bat ban yang scam ha ka jing thmu ka jong ublei bat ru ban tension ya kata ka jingshai bat ka burom ka jong u sakani ka parthai ka badap da ka jing kala khanang ba ka jing im jongi kan pen pau saki wei pat ya kata ka jing kermen bat ka jing sup ka bangi ni syam tang ha uji sukres ublei unyarap ublei unkar khu yang ilang baro naga benta ka burom ko jong amen nginya duai ublei bu pa jingi uba hamneng ni ayu pat yame ba melong ublei ubayai ne war he kipor jong jing kala yarap bingi ban shania tang hamena ka benta ka jing penyat ba ka jing penbiang jong ka jing im play ki khamat ki ba ka jaman sim ki jingi shaki ki ba thamai ki ba memele ha ka jing im ki jingi yarap ru yangi ban pediang ki jing kala da ka jing shilur da ka jing nget bat da ka bangi tip ba me da ringkat bat ni man la ka khlip mat jong ka jing im ga jingi ngadwai kini ke iki baro ha ka kerteng ga jong utra bu nong penim jingi Jesus Christ amen